jingpule woman kasmi. Jingpule na kitab Genesis kalenong kabapra kadukod Henry hadu khatlai bat arpo hadu arpo ar. Hadin sopo sngi unowa ulapli ya kaklaki jong kaying ling kaba ulathau bat ulapelait ya kating aw. Kani kalasang keleng hadu andar ngad ki na kakendo. Nangta ulapelait saya kaparo banpen lada ka kalarngan na kasla kendo. Ula ap sa henyo sngi bat ula pha biang ya kaparo na kaying ling. Kata kaparo kalawan pai biang syau anda janmi bat hakmi ha ka shintur jongka ladon kasla olim badang shukhen. Kumta unowa ula sngotu baki kilarngat na kakendo. Lakata ru ula ap shu sa henyo sngi nangta ula pha ya kaparo bat kam shem wan pai shu artan. Hagasnem kaba Henry spa way ha ubanay beningkong hagasngi beningkong jong uta ubanay ki kilarngat point nagakendo kumta unowa ula wengno ya ka jinsop jong ka yingling ban ula pen tira shisha kasla kendo kalar kyang te unowa ula te kaduan how try ula shim na kimrad ki bukhuit baro Bana kisim ki bukhuit baro bad ula terwa kajing aingu thang halor kaduan. Habau try ula iu ya kajing ubi ula ong halade. Lano ruem ngan tim shu ya kakendo na kabenta ubriu namar kajing mud kado nun ubriu kalas niu nadu dang samla. Lano ruem ngan pendu shu ya ki jinthau baim baro kumba ngalale. Kadba kaperthei kadangsa kapor ben bad kajing on kajing krian bad kajing shen kalyur bad katlang kasngi bad kamit kin sangi shu ktien jong utrai kasam shispa khat Henry kadkot khat ar hadu khat san bad khat pra hadu khat kendai ngan siu kiliang ayu ya utrai namar kajing les bon ju u yanga Nganra kakuri aigu ya unong pen junga da kabakhot kerpat ya kakerteng utrai. Ngan pendep yela ki jingkular ha utrai hakmat ki briu jong u baro. Kajingdu bakrau ya utrai ngan pendep yela ki jingkular ha utrai hakmat ki briu jong u baro hagi pellau kaying utrai hapdeng jungpa ko Jerusalem. Alleluia. Ka gospel kadkum Marcus bukhud kalnong kabapra kadkod arpo ar hadu arpo Henry. Kilawan siya Bethsaida ki wan yelam yaw matla siya u Jisu bad kila kerpat ba unkta yu u Jisu ulaptin ya matla na kakti ban ulayalam ya u siya bar kashnong. Anda ulata ya kikmat jung u da ku u Jisu ulabu ya kikti ha u bad ulakili. Pila ban yo aa uta ubriu lakmir badula ong ngala ban yo ya kibriu Henry ki ikum kiding ki bayaj saudong ujisu labu biang yala kikti hakikmat uta ubriu menta kabor kikmat kalawan pai bad ula yo shinna bahaya ki baro ujisu lapha no yo u shaying uda hukum wat yathu hano hapo shnong ka gospel jong utrai